Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kini hilong ki khubor bamta kasni. Menta kasni jong ka khatwe trik leber arhajar apsau pohisha ka bakut ka jingel kai football belapnya daga yong Pirate ha ka ba ka Yaupau FC bat ka thiep dengan FC la pohisha ka final kani ka sing samla kadi ka wi ka sing samla shnong rang thong Southwest Khasil District ka bala thiep kum ka yong Pirate kala pelong ye ka first TL Paryong Memorial Football Tournament 2024 kum kadak kajingsa jingkan mau ye ubabu TL Paryong ibala khlat no ubadei umentri barim jong kashnong rangthong ubala no senyang shibun ye kashnong gathau min ba idang don hakasla perthei ha gani kasngi lai don langru da ukhun khadu jong ubabu TL Paryong umentri jong kashnong rangthong ba kit borlang nongrem kum ukongsan ha kaju kapor kum state president NPYF lembar kiwe de ki riurang ba jong kasnong ha kajing yele ka ye ka final ka Yaupau FC kala long kala du ha ka ba kala pelim no ye ka thiep dengan FC dalai go lanuan ang ibado defend way na ki khon khadu jong babu TL Paryong baga kam yele ka sport laga ka football laga kiwe pat ki judging yele ka sport ha ka jok kilalong sha ki ba la ia kaban penim ja ya phikum ki khon samla kila ban yeng hala ki jong ki ja nangai ba baro fiatep ya ki player ki ba remdor hapo jong ka jala ba hapo jong ka rin dia kila yo sha ya kaban pentonam ya ka jala kila yo ya kaban kamai spa na kamta ka ban yeng hala ki jong ki ja ban sa ya ki kasam bat kum ta terter ka jing tu ka jong ga galong ba kum ki khon samla ngidai ban presitom kapadon kamtam yang abri pi kalong bangin presitom bangin poi sha kathong kaba ublay try kerat ulai ka sap ka talent nagabta juga nagabta jonghi siganten suso ka kwa ban ka jingiro kerpang ya ka yong Pirate hagaba kong kani ka por ka bangi yoi bagi kon samma kilangop hagi bon ba ki jisno ki balai project ki bangi ma ban yo tang hangni ngi ya kren sharum seneng ngi ya kren haman ki jaka ka bangi kendo ikon samla ki babon ki kon samla ki on bangi lalong rau hala ka jongkari ngaju keli ngajong ikon samla hai bangi ni long rau hai ni long rau kum ki kon samla ni long rau menta ha ka tiat ni long rau menta how drop ni long rau menta ha ka mobile da ka bangi pelut ya ka por ka jungi ya ka ban yele ikam ki pomwanra ya ka ta jingtai ya ka jimut jumukhat ya ka bantai ya ka pot ka khya bat ya ka jingem ka ban penlong ya pi ba pinyo ya ta ka jingem ka lawe ka ba pernah kita gini ki ba khendet ki ba sukdaw ne ki ba latte mrau ya ki kon sama di ba chat bre jogi ka sarkar kala pilat lengba shibon ba ki polisi ya ka ban ya rap ki kon sama lengba ki program ki ba fair yu fair Kilaban pay ko ki kon samla ki badan hangani ka dong ka ni jungi hasnang jungi ya ka budget ka ba ka sarkar ka mangkar pang palat al hajar krore na kam ta ki kon samla ki semua ban pule ki semua ban sim kabu ya ka ban ya apply ki ba pun kita ki scheme mundai ban lat mit tang ha ka jinga tum tho aji criticize ka badan kam ni thi ba pintai kai ba ka sarkar ka don ni ka ban le kam ta bu ki kon samla ban ki kita ki policy ka ba ka sarkar ka wanra na kam ta ban kentiu ya ke spot hapo jong ka jala mi khlia bat kum ta ter na ka ta dawa kan tu bi kon sama ba pension kia bila dai ki kon sama ki bala nang start ki bang dong kam shu ya ke jing yala pat batai ba pin pule bila ya nang hi ban pule kita ki bang asu kwa ban tentu de janet namar ngai ni ki kon sama menta ki em ha ka ta jing jong ka jing tu jing kermen kat sebab hai ni soba ngem don la tenrai ban pensitom ban wat pria ya kita ki em pada ngem ju penlut ya kapor ngem ju pensitom ya de ya ban khme ya ban pet ya ki bakun kita kamta jongi ki longden juga slong thau bat jong ka dong ka thai i babu TL Paryong lalong menghikai school i lalong u headmaster jong ka ramthong upper primary school de ME school ka pamswa nado usnam khat khandai spa reu fosan ter hadu bai na som thai no haga kam ga jungi ulalong unong seng school uba lese haga ni ka thai himal maharam ma po jo Southwest Khasil district ule don betapat jan pon jan paro school ya ka ban seng school hakitai gisnam ki ba lese ki school ki dang dura si bapala ka jingno senyang jugu ha ka
kaliang jong ka jingnang jing start ha ka pui ka puti kalalong ka bang nyemla ban yo kalalong sya ka jing kerku ya ka ne ka dong ka than but ong tang ni ka dong ka than hendai wat shwe ru kum sha bhoi ha maulai ru ki don ni ka school ka bawa seng ru ramba na trai kini perlu ki bawa na shwe pat kila ban yo ngau ni ka school o em roi ka don ha po maulai ka ton masar ya ka ni ka school la seng da une uramba ubagala kreu shakmat ubala lonteng ru menteri jong kani kesnong gajongi ngale trelang baduni uramba kumu menteri nado isnam ar hajar layar da sau ter kumu dekat jong ka eksekutif dorbar juga senong hapo kajingalong ajinglong menteri gajongu asyam unu uramba ulung sha uramba ubayu ijngai uramba ubayar kajingut berkat uramba ubaju ai kajing sneng kajing gentu kamtom yangi ki kon samla hakite gisnam na wa ban pen kan mau tang ya ka wei ka kenten ka bau khat yang asi sen wong na habang ya sedang ya ka ban trei ki kam ki jam la ka long hapo jong ka snong la ka long hapo jong ka dong ka than sibon ki ban kawang mau ki ban kawan kete re ya kita baro i isaden yat bet sakhma mala ka yat sakhma don bala ban khang mano ya kata kalenti ya ke jopi ita kini kijing sneng ki ba kordon kibagala yo na une uramba ugalong teng pa jong ke snong ke jongi na kwa ban khulai kerpang ya ke longying long sem ke jong ibabu tiel paryong kibala no senyang ha kibabon kiliang mat kham tong ne kumala treu haswa ha ke de bat ka bule ka puthi